Kabinta ka bang nyapet ha kan gasni ga de phang ga Jingieid ba bakhraw jong Blei yangi ya ki bang lapya ha ki lai tuli ki mat kamat ka baning kong ga de Jingieid U Blei yangi ki balong ki nong pop kamat ba ar ka de kumbau Blei u lo iet yangi u kwa ru yangi bang nya iet parlog hi kabinta ka balai ni kamat ka balai ka de kumbau ma u lo iet yangi ka dan kam ru yangi bangin iet ya u mentang nya poi no syakamat ka baning kong maong baga Jingieid U Blei yangi ke balong kinong pop ke bal jot bag borem nyapet na ka gospel kat kum yuanis kal nong balai kan khot ba khan rio ki kentien ke ba ongkum ne na ba U Blei lo yet kata kata ya ka perthei kat ba lo ai ti no elo khun bal khamar we ba u e ru banget ha u wanom jot chu hendren yo ya ka jing im bo bom jiu kut hang ne pen kan mau ya ta ka Jingieid jong U Blei yangi magalong ngata ka Jingieid ba crowd hadu kata hadu bangimla ban shempang haba min bangi dang long hagin kinong pop ban itip ru bakata ka bainong jong ka pop ka tin jong Blei kren shai bak bainong jong ka kalong ka Jingyam Reu Blei mishim lakwa ingi bang nyam no hagta ka pop ka bang ingi im Reu tau ya ki lahat ki linti wan pelaj im yangi nangipet na ka sithiu apostol Paul sikinong room kulunong basan kat khot bapra ko ongkum ni Reu Blei pun isna ya laga jong ka Jingieid shangi aga bang danglong ki bapop ukris ulayap yapli yangi kumjuru hak sithiu apostol Paul sikinong Ephesus kulunong ba ar kat khot basawa basan ko ongkum ni Reu Blei bo ulong bakan rei ka Jingieid name namar ka Jingieid ka bakhraw chong u nakbaula iet yangi wat min bangi lalong ki bayap da ki jingring kang chongi ulapin im yangi bad ukris da ka jing ai e lapin im ya phi hangni go umshim lakwa yangi bangin a ngin ha pa ka pom bangin yap pa ka pom hendre kwa yangi bangin yo yak ta ka jing im bom jiu kun Bible ka pin kan ma yangi bahadu bola ai ti no yalau jong kun balakha marwe Jesus Christ ban sya halor ka ding pna ban sya shitom haringkar ka ding pin shitom ben bawlo ha ban mar ka jing im chong u de tang na mar ki pop chong ha ba ki pop chong phi une kun chong blem shim la khen wala wa de ban sya ki ding le ran hin re tang bon nyo ban pin im yanga bar ya phi u kloi ban sya halor ka ding pna da ka jing sngau bha ban pin dem mel dia ka mon ko chong pa ban kata kalong kaman jong pa kalong ban yo pen im yangi bolo pha elo jong khon ban sha halor ka dim phna ban long ka kuna na kum ta ki pop chong nga ba ki pop chong phi parang in pen na ka shithi ka ban kong yuanis kalnong ba saw gat khat ba khandai du khat we hangni ka ong hakani ala pin pau shinna ya ka Jingieid U Blei yangi bolo pha elo khon bal khamar we chagani ka perthei bangin yo im da u agani kalong ka Jingieid omna bangla iet mangi U Blei reina bawla iet ma u yangi balwa pha elo jong khun banlong ka kuna na ka bentaki pop chongi ka chithi ka banung kong yuanis kalnong balai ka khot ka banung kong kum ni ha khami phi ka bakum no ka Jingieid to khpa hawla ai hangi bala khot yangi ki khonu Blei bat kum tangi long namar ka ni ken kata ka perthei kam ithu ingi na bakam shimla ithu ya u udibit ru aka sam ka bachi spot la phun reu ka khot ba ar phun reu ong tongin aingu ya U Blei jong ka bening na ba ka Jingieid snei chong u ka pom chiu kun maru sngo thu karon kam hiru ingi bangin sngo thu ba ka ta Jingieid snei jong Blei kalong du bom chiu kun bangla dei ban nyap aka pop U Blei lo thawingi ki lat ka lenti ban ai ngi ya kata ka Jingim bom chiu kun ban pen ia la ka jong ka Jingieid ka bakhraw du kata kada du bom shim la ben not ban pha no alo jong khon bal khabar we ban sha halor ka dim phna tang namar ban pen im yang abar ya phi bar yak perthei he baro ko we kat ki bal kloi ban pediang ya u ban lokum nong pen im nong sius pa be ye chong ki ban mentang nya po no shakap mat ka ba ar in shia pe kindiat kamar ko ba ar ko mangala ong ba ko ba U Blei lo iet ingi
ukwa ru yangi bangin nya iet parlok hi nya pen ningkong nang shithi wa ningkong yu neskal nang ba saw kad khot ko banyo hadu ko ba phra ko ongkum ni ko heba iet ngini iet parlok hi na ba Jingieid kalong no blei the way po way baro ba iet la kha ya u na blei but u itu ya blei utaw bom iet itu ya blei na ba blei u long ka Jingieid kaktin u blei ka pen kan mau sha yangi ba blei lo iet yangi kadan kamru yangi baru kwaru yangi pangnya iet prolog hi barkum ta kadan kamiru yangi bunyi iet prolog hi nama ka Jingieid kawan nau blei barkum bangiru ngilayo mat ya kata ka Jingieid ka bakhraw hadu kata nau blei kada hadu bolwa pelaj ingi na ka Jingyap ladang ilong ba kloi tang bat sungai ti hau Jesu balong nong penim jonga chong phi bat jong ka perthei hi baharo ko we kum tau kwa ru ken yangi bangin iet prolog hi bat ban iet ru wat yakinong shon chongi le se kalong ko ba ingi ban pdang reu Jesu hi kai yangi bangin iet ru wat yakinong shon chongi bangin duai ru na ka benta chongki pada shilunter kalunti U Blei ko ha ingi bangin long ki badap da ka Jingieid bar bayad ru da ka Jingieid Jesu ha gospel kat ko Matthias kalanong ba ar kat khot ko balai pho prang to pen kan ma ba kadon kamru yangi bangin iet ek paramar chan chongi kumbayala de kata ka dei ka ba kwa ingi bandon kumba ma ula iet yangi ukwa ru ken yangi bangin iet prolog hi baru kwa ru ken bangin don ka Jingim chongi ak ta ka Jingieid prolog hi bat ladangin petpat naga City Apostol Paul shakinong Ephesus kalanong basan ka dekhot ka ba ar ka ongkum ni bato pinya ya ka Jingieid kumau kres ru ula iet ya phi bat lai tino yala de na ka benta jongi kum ka Jing aingu bat ka Jing knya hau blei ya ka ban long ka Jing iu ka ba iu bi hangne wong to pinya ya ka Jingieid Apostol Paul u pen kan mau ba kumbau kres ru ula iet ya phi kadon kam yangi bangnya ka Jingieid City ka ban kong Petros kalanong ba sahaw ka dekhot ba phra wong rening kong ayaki ki baro to pinya ibat ya kata ka Jingieid masir hem prolog hi nama ka Jingieid katap no ya bun berlin ki pop ang ni ka pen kan mau ti jong blei wahai abang idon nya ka Jingieid kala ban tap no bun berlin wadesh bun ki pop ni ta ka Jing ringkang ki prolog chongi kille yangi ni bangingel ni prolog chongi Andre bangi don nya Jingieid kata ka Jingieid katap no ken ya kita ki pop ni kita ringkang bangil ni iklet no ya kita baro bangi don nya Jingieid temen tapan nya poi no syakamar ka bakaddu kumangala ong kumbau blei la iet yangi kadon kamru yangi bangin iet ya u nya pet na City ka baning kong yones kalnong basaw ka khar ba khandai ru khatwe ko ongum ni kanel pen pau shna ya ka Jingieid U Blei yangi bola pha elo khon bal khamarwe chakani ka perthei mangin yo im da u agani ka long ka Jingieid om na bangila iet mangi yo u hinre na bola iet ma u yangi bat bola pha elo jong khon ban long ka kuna na ka benta ki pop chongi inya pedru na ka gospel kat kum Matthias kalanong ba ar pho ar kat khot ka balai pinyo kong Jesu teu la ya thu ha u min iet yo try bo blei chong me da ka don hut chong me baro ma da ka min siam chong me baro ma da ka Jing mut chong me baro hangning yu ishai bo try pen kan mau ru yangi ba kumba ma u la iet yangi ka don kam ru ingi bangin iet yo try chongi ubala iet chua yangi klem ka Jing thau shiliang khman ba kalong yo baduk ni yo barius pa yo badan kerdan no bom dan kerdan Reuwan ban pin im ya baro bat ban ayak ta ka Jingieid ya baro kat bakloi ban priang ya ta ka Jingieid chong u bat ban nge ru ha u ba ulong kum tong nong pen im nong sius pa ba iet chong ki ban priang yu u ha ka Jingim chong hi taru kwa yangi bangin iet ya u hangni ha kan ga khot uang bangin iet ya u na du ko do no chongi chingmut jing perkhat chongi bat du ko men sim chongi hi om tang nakar miang chintur chongi bangin long
bangi iet ye bangin ong bangi iet ye ringin iet ye na du ko men siam jongi tika eipat ka bangi don kamban ne bangi iet ye kak tin jong blei open kan mau Yesu kren langi pej na gospel yonis kalnang basaud khat ba arfuei kum ni utaw badon gi hukum jong abat basumar yaki utaw ulong uba iet yanga utaw ba iet tianga on iet ye daw taw pa jonga ngaru ngan iet ye mat ngan pen pau ya la di ha kawamun bah bangi iet ye ngin sumar ken ya kita gi hukum jong bangi ong sumar kamut bangim dei ban le eka ka baw khangi ngi bangin le kata ka bomi hap satia bar kamon jong hinre bangin nyahat kat kum ka jing hikai ka tien jong bat ngin imru kat kum ka jing hikai ka tien jong rak ba ino no ya kita ka jing long barim ne kita ka jing long masniu hinre ngin nyahat kata ka tien jong ya ka ba tien jong blei ka hikai ngi bangin im la ka long ka tien ki kam ne jing mu jing perkhat jong in persyangil di banya ya kamun ka jong blei pan in pedru ya ka ba tien jong blei ka hikai ngi kadai kata ka ba blei kwa ngi bangin ne ken kai song ken bangan penkut kai song ngin penkut ngin pen naga si thi banung kong yuanes kalnang wasau ka khat bakhat khandai ko ongkum ni pen kan mau ngi bangi iet mangi na ba hola iet shuai ngi iet mangi na ba hola iet shua ma yengi kum ta perlok kadon kam yengi bangin iet jau blei adu ko men sem nu jing mut jing perkhat jongi berundu ko do no jongi baru mungkin mau bau blei lo iet yengi kadon kam yengi bangin iet perlok hi barkadan kam hiru yengi bangin iet jau blei ubala iet shua yengi tanggini kentien nak menta ko burom jong blei amin.